Lam, up! Hi Banri. Yangin ya late lang no. Pi kloy bha man ta kasngi. La khamshua manga man ta kasngi ban ya phi. Lam, up yang adala why school mo. Bye. Ngatip hinabait yang a. Nga la kularte. Lampet kat no ka jing itinat jong kasngi. Hoi, Hynrei kadon kaway banga kham itinat shu. Kular yang a ba indang ila he ngin sa ya kenduk biang. Man ba kasngi kasep ngan wan ban wat ya phi hakane ka jaka. Nga kermen bangin yai nek kum shiparalok. Ngaru. Tang bangam kwa bangin yai long tang kum shiparalok. Kai pat ba pi kwa. Nga kwa bangin. Ya late no kasngi kala jan sep. Lam, pidang perkat ya ka e. Nga perkat stang ya kasya bangala tangan. Sngew tenat day la kut exam. Hoit kain, mentang ala yolat lakai football man kasngi. Ngamut ban ya thu ka wei happy. Kai, Nga hap ban late class no sha Shillong. lano pin late sha Shillong. Ha ka tayo ban wan. Ngan late no. Slam shu. Ngan sa wan pain dayo shuti. Tu sapoi sup ngan ap ya phi. Banri, lano pin wan pai. Nga tharai pin wan pai menta kasngi. Hello, Jia ayu? Em, kam la ban long kumta. Hey ka jakathia I Banri. Banri. Idon jingpang ayu I Banri. I Banri idon ya ka jingpang blood cancer. Banri, balay phim shim la yathu yanga. Lam. Naduh hubang adon shane sha Shillong. Ngawan pa check up hangne ha hospital. Bat ki doktor ki la yathu. Ba ngayo ya ka jingpang. Blood cancer. Map ya ngalam ba nga claim yathu ya phi. Ngam kwa ban Snngewsih ya phi. Ngadon hangne, bat ngan nem ya no ya phi. Ngan yai ap ya phi hakane ka jaka.